Ka program kaba dei lashai mynstep ka 26 tarik. Lashai mynstep ka jingïalehkai kaba nyngkong jong ka match day 3 jong ka group stage ki dei ki ri kiba don ha ka group E. Kata ka Ecuador pyrshah ka Germany bad ka Korea pyrshah ka Ivory Coast ha ka por 1 shiteng mynstep. Bad lada ngi phai ka jingïalehkai jong ka Germany pyrshah ka Ecuador, ka Ecuador ka donkam beit ïa ka nam jop ba kan don ka jingkyrmen ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Katba ka Germany pat ka la dep rung lypa sha ka round kaba 32. Namar ka jingïoh jong ka ïa ki nam jop ha kine ki artylli ki jingïalehkai kiba la dep jong ka group stage. Namar lada ngi phai ka miet ïakheiñ point jong ki team ha ka group E, ka Germany ka la ïoh 6 point, ka Ivory ka la ïoh 3 point, ka Ecuador ka ïoh 1 point, bad ka Korea ka ïoh 1 point. Kumta ka Ecuador ka donkam beit ïa ka nam jop ha kane ka jingïalehkai ba kan don ka jingkyrmen ba ïoh lehse ka Ivory kan ïakhaid lane kan shah lem bad ka Korea. Hynrei lada ngi phai pat ha ka jingïalehkai jong ka Ivory pyrshah ka Korea, ka Ivory ka donkam beit ïa ka nam jop ba kan pynthikna ïa lade ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Katba ka Korea pat ka donkam ïa ka nam jop ba kan ïakhun bad ka Ecuador lada ka Ecuador ka lah ban pynlem ïa ka Germany. Hynrei lada ka Ecuador kam lah ban pynlem ïa ka Germany, ka Korea ka donkam ïa ka nam jop ban pynthikna ïa lade ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Bad hadien kane ka jingïalehkai, bud sa ka jingïalehkai jong ki ri kiba don ha ka group F. Kata ka Tunisia pyrshah ka Netherlands bad ka Japan pyrshah ïa ka Sweden ha ka por 4 shiteng mynstep. Bad lada ngi phai ka jingïalehkai jong ka Netherlands pyrshah ka Tunisia, ka Netherlands lada ka ïoh tang ka nam ïakhaid ruh ka la biang pura ïa ka ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Katba ka Tunisia pat wat la ka ïoh ka nam jop kam shym la don shuh ka jingkyrmen ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Namar lada ngi peit ka miet ïakheiñ point jong ki ri ha ka group F, ka Netherlands ka la ïoh 4 point, ka Japan ka ïoh 4 point, ka Sweden ka ïoh 3 point, katba ka Tunisia pat ka ïoh 0 point. Hynrei lada ngi phai pat ha ka jingïalehkai jong ka Japan pyrshah ka Sweden, kane ka jingïalehkai kan sa long kaba itynnad bha. Namar na bynta ka Japan, ka Japan ka donkam tang ïa ka nam ïakhaid ba kan don ka jingkyrmen ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Katba ka Sweden pat ka hap donkam beit ïa ka nam jop ba kan ïakhun bad ka Japan lane bad ka Netherlands lada ka Netherlands kan shah lem bad ka Tunisia. Bad hadien kane ka jingïalehkai, bud sa ka jingïalehkai jong ki ri na ka group D, kata ka Paraguay pyrshah ka Australia bad ka Turkey pyrshah ka United States ha ka por 7 shiteng mynstep. Bad lada ngi phai ka jingïalehkai jong ka Australia pyrshah ïa ka Paraguay, kane ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad. Namar kano kano ka team ba ïoh khur ïa ka nam jop ha kane ka jingïalehkai kin sa ïoh rung sha ka round kaba 32. Namar lada ngi phai ka miet ïakheiñ point, ka United States ka la ïoh 6 point, katba ka Australia ka ïoh 3 point, bad ka Paraguay ka ïoh 3 point, katba ka Turkey pat ka ïoh 0 point. Kumta mano mano na pdeng kine ki artylli ki ri kiban ïoh khur ïa ka nam jop, lashai kin sa ïoh rung beit sha ka round kaba 32. Hynrei lada ngi phai pat ha ka jingïalehkai jong ka United States pyrshah ka Turkey, kane ka jingïalehkai kam shym la long shuh ka jingïalehkai kaba itynnad. Namar lada ka United States kan ïoh khur ïa ka nam jop lane ka nam ïakhaid lane ka nam rem ruh, kam shym la myntoi shuh ïa ka, namar ka la dep rung lypa sha ka round kaba 32. Katba ka Turkey pat, wat la ka ïoh khur ïa ka nam jop ruh, kam shym la myntoi shuh ïa ka, namar ka la dep duh rung lypa ha ka round kaba 32. Te paralok, kine kein ki dei ki program kiba dei lashai mynstep ka 26 tarik. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.